Kumno ngan lah ban trei khlem bam? Kumno ngan lah ban trei khlem bam? How can I work without eating? How can I work without eating? Phi lah ban mutdur ka jingim khlem ka bam? Phi lah ban mutdur ka jingim khlem ka bam? Can you imagine a life without food? Can you imagine a life without food? Na ka bynta ka kam ba khia bam doh. Na ka bynta ka kam ba khia bam doh. Eat meat for the heavy work. Eat meat for the heavy work. Bam tang ka jhur na ka bynta kiba trei suk. Bam tang ka jhur na ka bynta kiba trei suk. Eat only vegetables for those who do light work. Eat only vegetables for those who do light work. Sngew lyngngoh ba nga thngan shiphang shiphang. Sngew lyngngoh ba nga thngan shiphang shiphang. It is strange that I get hungry very often. It is strange that I get hungry very often. Phi don ka jubab na ka bynta jong kata? Phi don ka jubab na ka bynta jong kata? Do you have a solution for that? Do you have a solution for that?